Ki nongïalam ka Local Truck Owners and Drivers Association Meghalaya, ha ka 22 tarik Nailar, ki la ïakynduh ïa u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma, halor ka jingkhang ka Forest Department ban tih maw bad tih shyiap ha baroh kawei ka East Khasi Hills District. U Bah Egan Star Kurkalang, President, u la ïathuh ba ka jingïakynduh bad u Myntri Rangbah ka la long kaba seisoh. U la ong, na ka liang u Myntri Rangbah u la kular ban weng noh ïa ka jingpyrkhing ban tih maw tih shyiap, hynrei kin don ki kyndon ba la buh ryntih khnang ba ka jingpynjot bad jingpynsniew dur ïa ka mariang, ki wah bad ki surok ïaid kali kin ym long pathar ne lyngkar. U Myntri Rangbah u la kubur ba um donkam ban shim transport challan na ka bynta ki kali bad ki trok kiba kit maw kit shyiap ha ki shnong ne ki district. Ki transport challan la donkam tang ïa ki kali kiba kit ïa kine ki mar shabar ka jylla Meghalaya. Ha u bnai ba la lah, ka Forest Department ka la khang bad mana ban tih bad ban kit ïa kine ki mar, kaba la pynlong ban mih pyrthei ïa kane ka seng ban ïakhun bad ïada ïa ki trai par, ki nongtih, ki trai kali kamai bad ki nongñiah kiba im na kane ka kam. Ngin ïathuh sha phi ki paidbah bad khamtam eh sha ki paralok ki jong ngi kiba dei ki trai kali, ki nongñiah kali, local truck kiba kit maw kit shyiap ha kane ka nongbah ka jong ngi. Bad kumjuh ïa ki paralok ki jong ngi kiba don ïa kane ka par maw par shyiap ha kane ka thaiñ East Khasi Hills bad ha kiwei kiwei de ki bynta jong ka jylla. Na ka por sha ka por kane ka jingïakhun kaba ngi kren sha ka sorkar ban wanrah ïa kata ka system ba ka jingtih maw tih shyiap ha ka jylla ka jong ngi, kumba ka sorkar ka thrang ban ym ktah ïa ka mariang, ïa kata ngi la mynjur. Bad ha kajuh ka por ka jingdawa pat ka jong ngi kiba rit, khamtam kiba duk, kiba don ki jingtrei kiba rit, kiba ym lah ban leh ïa kata ka mining lease bad ka quarry permit, namar ka jur ka jinglut. Ki bun ki jingit ki jingat kiba ym kot bor ïa ki paidbah kiba duk, khamtam ki nongkyndong kiba duna ka pule ka puthi. Ba ngi dawa pat de na ka sorkar ba dei ban pyrkhat lang pat de ïa kum kita. Te hapdeng jong kane ka jingïakhun, ka jingïaleh, kaba hadien ka jingwan jong ka Forest Department bad kiwei kiwei de ki bor ban pynsangeh ïa ka jingtih maw tih shyiap, ka la long kum ka jingknieh noh ïa u khew ja na ka longïing jong kiba bun kiba im ja da kane ka kam ha ka East Khasi Hills ka jong ngi bad ha kiwei kiwei de ki bynta jong ka jylla. Kiba trei kaba kam don kano kano ka jingktah ïa ka mariang. Kata ka dei ka jingïakren mynne. Te sa kawei ngi la ïakren ruh ha kaba dei bad kane ka rules kaba dei bad kane ka jingai lane ka jing-issue challan ha ka Form H kaba ngi la ju kren baroh shi katta. Ba ïa kine ki kali, ïa kine ki kali kiba kit maw kit shyiap, kiba pynhap tang na shnong ha shnong, lane tang na district ha district, lane tang hangne hapoh nongbah Shillong, kam ong kata namar ka local consumption. Local consumption. Ngi kyrpad ban pyllait noh ban ym kynthup ha ka Rules 26 ba ym donkam ban ai ïa ka transport challan ïa ki kali kit maw kit shyiap kiba kit nangne hangne, kaba ngi ong namar ki local purpose. Lait noh ïa kito kiba kit sha kiwei pat ki state, sha kawei pat de ki ri kum sha Bangladesh, kaba ki hap ban ïoh ïa ka export challan bad kumta ter ter. Te kata dei ka jingkyrpad kaba ngi la buh ha khmat jong CM, lyngba kane ka memorandum kaba ngi la pynkhreh ma ngi, ngi la ïa detail bha mynne. Te